ki parari jonga kuble yepi ban ngepleng sngubha yepi shaka man ki baat sashi sen kaman ki baat bun sen laju pen sngo ha ka sngi utrai ka bakhattu jongman lau banai henry hakani ka por bamenta pat kalalong no shita yoshua kumba phiatim ngan salit sha america hakani ka tayo banwan bat kanlong ka babun kam e yanga kumta ngala perkhat bakan biang ladangan krenno shapi shua bangan le sha america kanlong ru ka basngutanat shibun e ban yo e ka jingkar khu kerdo na ki pa kari ka jing aiman sim bat ka bor jong kari ka banang teng banang kham kiu shejrong parlok ki babun ki briu ki baju sngap e ka man ki bat ki jupha ki shiti jingyaro shanga bat ki ong bakumu menteri rang ba du ngalale shibun ki kambabha bat bakraw ki don ki boong bangalale kani bat donru ki boong bangalale bha yakatai bat kumta terter penban habangayo i ka jing persang jong ki riu pai ba kari ka jing troi shitom jong ki bat ka man bajuat jong ki ngas ngudap ka mensim la kalong ka thong ka bakraw e ne ka jingele ka ba e tam ka jinge trelang bat ka bor jong ki pai ba kari india ka wanra e ka jingjob hamman ki jingele tang ar ne lai sngi men shwa ngila sakhi ka erlang thari ka bajur ka balakta hai ki benta sep ngi kari kala er bajur rengkat baruslap kal erlang thari biparjoy kala wanra shibun ki jingjulor hakuch henry ka mensim bat ka jinglong balapan kre ha ka ba ki nongshong shnong ka kuch kila yele ka long shisha ka ba amla ban muddur tang arsngi nang ni ki pai ba ka kuch ken rakhi ka snem thmai jongki ka bala tip kum ka ashadi beach kalong ka jinge kindu ka ba rengkhat ha ka ba ka ashadi beach ka deiru ka jingrakhi ka dak jong ka jingsedang uslap hakuch ngalayo ban let shakuch ha ki buntli ki snem ngalayo ru kalat ban shakri ki pai ba kani ka thain khamha bat deina kani ka daw nga tip hai ka mensim ka jinglong rangba jong ki nong kuch ka kuch ka bala ong ba kanom la ban khi khli shu na ka jinglen shop ujumai arpho snem men shwa ka ba menta kani ka ju ka district kani ka wei ni ki ba kiu state e hakari baro ka wei ngadon ka jinget ka bas khem ba ki pai nong shong shnong ka kuch kinla ban long ki ba khlain ban khli biang yeladi nagani ka jingjulor balawanra daka erlang thari pipar joy parlok amdan mano ru bala man yada na ka jingwan len shop ka maryang henry ka bor ban penbet ye ka jingyada na ka jingwan len shop ka maryang hari india kala nang kiu bha hakikat tu kat ni kisnem bat kala long ka nuksa menta ya baro ka wei kalat ban yale ban pen kre na ki di ka jingja ka di ka jingpenne pensa ya ka maryang hakini ki ayom slap ka kamram jungi kanang kham kraw hakani ka leng deina kani ka daw menta kari kadang penlong ye ka jingitre lang lengba ka jingela pai ba kum ka catch the rain haka man ki bat ubanai baladep ngile kren shapang ki kam sedang hi bayadei bat ka jingken show ki briu kila tho shanga shapang ki babun ki briu ki bala treshitom ban penlang yaman i jingjau weini kita uparlok jongi ude utul siram yadav na ka district banda up utul siram yadav ji ude ukli jongka luktra gram panchayat phietip baro baka banda bat ka bundal khan kimat shibun ki jing e ha ka bayade bat ka hakani ka thain manyele persha ikani ka jing e utul siram ji ringkat baki pai nong shong shnong kilati ya parat saupotli ki pung hakani ka thain utul siram ji ulashna ka jaka penlang ha ka jaka rep bat hashnong lengba kani ka jingela pai ba jong menta da kani ka jing trishitom jong ka jingdon hapo kando hakani ka shnong kalanang bha kumju uru hayupi ki briu kile trilang ban pinki ye ki wa balajandu haga district hapur bun snem manshwa ka judan ka wa balatip kum ka nim haka bakala jano ringkat bat ka por henry ye ka bala kenmau hakani ka jingkan mau berim baja bat ki khanatang kumta ki briu kile rai lang da ka wei ka jingmut ban pinki ye ki jingdon jing ka maryang haki than jongki da ka jingi trilang jong baro ka wa nim kala ki biang sashisen ka jing sedang gani ka wa langit ru bakalong kum ka amrit sarover parlom ki wa ki khap ki nalahe bat ki pung kim dei tang ki tulong henry ki long ru ka rong jong ka jing bat ka jing sngo ha ki briu ka bayesno bat ki ka bakum gani ka jinglong la shamru ha ka jala maharashtra dang khindiat sngi kani ka wei ka jaka ka bajulong turkhong ha hadin ka jingdap sanpho snem ka jingshnai ki nalahe balatip kum ka nilwade dam lala ban pendep hangni
Kindiat sngi shuai kani hakapor bala penlong i ka jingkmi tu la pelait ya ka nakani ka nalahe la shandur ru hakata kapor bat ka long shisha ka ba penlong mensim ki breu kani ka shnong kilai shat kemen kum ka jingle niam ka holi parlok habangi krane ka kampen bit penbiang menta ngakan mau yu Chhatrapati Shivaji Maharaj rengkat ka jingslur jong kadon shibun ru ka bangin nang na haka jing senshar pat ba bat ka sap penbit penbiang kerpang ya ka kam balale do Chhatrapati Shivaji Maharaj haka bai dei ba ka jing penbit penbiang ya ka bat ka kam ki sipai duriau kadang yai penpau ka jing sarong bakari India ka bat na ki khana ba menshwa haka thup bu jingken mau ya ka fort balatei da mu kadang yang da ka jing sngo sarong hapreng ka duriau wat hadin da ki spa snem balatei ya ka ladep ban rakhi ya ka lingkhu snem balai spa san pho ka jingtung sim yo Chhatrapati Shivaji Maharaj haka basdang jong niu banai ya ka ni ga sngi la rakhi kum ka jingle niam ka ba he bha haka bala jupen long ru e ka tamasa bala tip kum ka Raigat Fort ha Maharashtra ngakan mau bun snem menshwa house nem arja khatsau ngalayo kalat banlet Sharaigat banlet buram haka ni ga jaka kentang kade ka kamram jongi ban tip bat ban nang ki sap penbit penbiang ki bakum ki jong u Chhatrapati Shivaji Maharaj kani kani rap ban penrung ya ka bensim bandap da jing sngo sarong ya ki jingdon jongi bat bakan ai mensim ru banginang la ban le bha yala ka kamram ha kalawei ki parari jonga phila ban kan mau shapang urisang barit ha ka khana ka Ramayana ubalawan shakhmat ban yarap ban tei ya ka Ram Setu kamut habadon ka jing thumu ka bashai bat ka hok ha ka jing persang amdon kano ka thong ka ba e than ban poi hakari India kumju da kani ka ju karukom kamut ya ke jing e bakrau tam menta kata kalong ban yale persha ya ke jing pang TB kabalatip kum ka tuberculosis kari India kalakut jingmut ban penlong ya kari India ka balait na ke jing pang TB haus nem arajar arpusan kani ka thong kalong shisha ka bakrau na ka benta kari India kaladon ka por habalatip baki khot ke yeng kisdang man penjingai iwei ni iwei pat habalati kana baki dei ki badon ni ke jing pang TB Henry menta kinong pang TB kilong hi kum ki wei pat ki parad khot ha ke yeng ha ka bala yarap mar kelyang yeki banrat ding khong ke jing pang TB ki parlok nikshe kila shemye ka sinjam bahakmat ka kenhun jong ki babun ki seng treman sngobha kila kalalong ki nikshe mitra hagari Daki hajar ngot ki briu kila wan shakmat ban shimti ye ki bapang TB. Kila dan bun ki kena ki balawan shakmat ban yarap ye ki bapang TB. Kani ka jingi trelang kala long ka bor pa ha kani ka jingi lap pait ba. Dei na kani ka jingi shimbenta pait ba kum ka jingi rap ye ki bajinjar. Kum ba prapusan hajar ki parlok nikshe kila shim ye palat shipolak ngot ki bapang TB hakileng keri. Ngasngo kemen badon shibun ki sarpanch bat ki kli nong senshar shnong hakari ki bala shim ye kani ka sinjam bakin pinkut da shisha ye kani ka jingpang TV na kishnong jong ki jiwnom udikar sing mewari uwene ki parlok nikshe na kishnong nainital wala shimti hinriungot kinong pang TV kumju ugyan sing ukli nong yalam panchayat na kinor ubalong way na kinikshe mitra wala don benta ban penyo e jingdon kambabyang e kinong pang TV haka blok jong u ki khun khna barit chongi kimlong shadien hagani ga benta ban yalap rat dingkhong ye ka jingpang TB na kari ka bapla ba ikhna ibakerteng in Nalini Singh newsnem garta na una Himachal Pradesh ibalayarap ikinong pang TB na kapisa ka ba ipenlang pitip bakat no ki khna ki sngotanat ban penlang pisa Henry ni khna badang khatlai snem garta iminakshi na Katni district ka jila MP bat ikhna badang khatway snem Bashwar Mukherjee na Diamond Harbour ka jila West Bengal kilong sa arngut ki weipat ki khna ki balay kut ban IT no e ka pisa ba penlang jong ki ban yarap hagani ka kam kini kinuksa nalor be kilong ki basngomlung shisha Henry ki ba aiman sim shibun e ru nga ai khuble shibun e kini ki hebret ki bala perkhat ye ka kam ka bakraw hakrata ka badang lung bha ki parari jonga kala julong ka rukom yingi kinong India bangi kloy ban pediang ye ki buit thamai ngi e yala ka jong bat ngi trailang bat ki buit thamai kumju kum ka wayne kinuksa kade ka miyawaki ka buit kinong Japan lada ka khendo hakikat tu ani gi jaka kamlong sbo shu kani ka buit miyawaki kalong ka batri kambha ban penlong sbo bat jerngam biang ya kata ka jaka ki khlaw ka miyawaki ki he kisan bha
bat ki long ke bakan tup lut ikijat jingtung haki arpo liposnem menta kani ka boit kala par state e shaki babun ki jaka hari India kumju urafi ramnat unong hikai na Kerala ulapan kalai ka dur jong ka jaka dakani ka boit hagajing shisha u ramnat ji ukwa ban penshai kham janai shapang ka mariang bat kisaudong saukun shaki khna puli ban penshai kani ulashnai ka klau ka babu ikikin bat dawai hakabamenta kala kum ka biodiversity zone kani ka jingjob kananang aimen sim shu yu hakabau refugee ulashna bat penlong ka klau barit lengba ka boy miwayaki ka ba ai kerteng yaka ka vidya vanam hakani ka jaka barit ka vidya vanam jong uramnat ji kidan palat sauspa san phojat ki dieng bat chispa khat sanjat ki sembai jingthung balathung ki khna puli jong u ki juyarap yu hakajing penbit penbiang Shibun ki khna na ki school bamarjan ki nongshong shnong ki juyawan tu chekani ka khlaw ba itnat ki dieng ka miyawaki ki long ki bala ban he ban san hakanu kuno ka jaka wat haki nongba kumju hakawai ka por ngalayo ban pli ya ka khlaw miyawaki hakawadia ektanagar ha Gujarat hakuch kumju hakajingkan mau I ya ki brio ki bala khlat no ha ujumai ka snem 8000 iwe ka khlaw sa jingkan mau lashna hakarukom ka miyawaki ka jingjob jongka kum ka jaka hakuch ka peni bakat no kalong ka batre kambha kani ka boy wat ki jaka ki ba e ka mariang kumju ru da ka pendan ka mi ki boy ka miyawaki lathung ya kitan rai ding ha ambaji bat pawagat ngalayo jingtip bakani ka khlaw miyawaki lapan khre ru ha Aliganj Lucknow ha ki sausnam balalej ka kam la de pentrei haki kumbahan rupo teliki klau ki bakum kini bat ki bamarjan ki jaka mentai kani ka boy la itnat da ka perthei barok kawe la pendan kami kani ka boy hakiri kum ka Singapore Paris Australia Malaysia ngakwa ban kentu ki parari khamtam ki tu ki besa haki nongba banile shitom ban pentrei kam ye ka boy ka miyawaki lengba kani phinla ban no senyang shibun ha ka penlong e ka perthei bat ka mariang ka bajirngam bat ka bukhui ki parari jonga hakini ki khindiat sngi la yakren bun sien shapang ka Jammu bat Kashmir ha ka ri jongi hateng na ka daw ka jingki o haki kam jungo kai perthei hateng pat na ka jingdon ka jingalang ba ka G20 ngala ongteng ha ka man ki bat pakumno ka nadru jong ka Kashmir kalong bala itnat wat na shabar jongkari kumju Menta ki briu ka district Baramulla ka Jammu bat Kashmir kila yale ya ka kam ka ba itnat bha kala don ka kam rep ka kam riang ha Baramulla la kham slem menta Henry ka don pat ka jingduna jong ka dut hangni ki briu ka Baramulla kila shim ya ka ni ka jing e kum ka kabu bon ba ki briu kila sedang bani tre ki kam rimasi kemdot hangni kilom kimi ni ka jaka kila wan shakmat na ka benta ka ni ka kam kum ka Ishrat Nabi ka Ishrat kadai ka bala pendep ka graduate bat kelas dang ye ka Mir Sisters Dairy Farm lapen mi kumba shispa hadu shispa san polita ka dot man lagasngi nakani ka jakarem sa uway parlok na sapur Wasim Anayat udan palat ardojan ki masi bat ujudi palat arspa lita ka dot man gasngi sa uway pat usamla bekerteng Abid Hussein uladon ye kani ka ju ka kam kila ya chakmat hakani ka kam bada ka jingtre shitom jongkini ki briu kumbasan poinsan lak liter gadot la ban penmi man lagasngi na Baramulla borok kawai ka Baramulla kalong ka dak jong ka jing sedang thumai ne ka white revolution haki arsnem shiteng palat sanspa teli ki jaka penmi dot kilami hangni kani ka peni baka nogono ka kam hakari ka penpawi ka jingdon jong ka lat banjom ka jingitri lang jong ki babuan ki briu kala paw da ka jingla ban poi sha ka thong ki parari jonga uni upnai udi badan shibuan ki khubor bakraw na kabenta kari India haki kam sport ka kanhun kari India kala ra e ka buram ka lamalai rong jong kari da ka jingjob haka Women's Junior Asia Cup haka sin baningkong hauni uju hi upnai ka kanhun men's hockey kala job ya ka Junior Asia Cup kumju da kani ngila kala long ka kanhun ka bajob bun tam e haka ni ka jingile kai ka kanhun junior kala la ban le bha ha ka Junior Shooting World Cup kumju ka kanhun kari ka khur ya ka tak maksiar hakani ka jinge ko na baro ki tak maksiar hakani ka jinge le kai arpo na ka shispa kala le cheka kanhun kari India ka Asian Under 20 Athletic Championship ru kala long hauni hi ubnai kari India kala khur ki laitli ki tak ma shakmat
na pedeng ki sau pesanteli kiri. Parlong kejudan kepuar hakaba ki kam hakapertei kam shemdon kejing ekran shaphangkari India. Henry menta ngayatu ye kejing job hakini kitayo baladeb bat ka thup le se kanang khamjrong. Kani gade shisha ka bor ba phla ki samla kari jongi. Kiran shibun ki jat jingile akai bi kejing yakop hakaba menta hakasien banengkong kari India kalala ban pensngo ye kejing don benta. Kum kanuksa hakalong jom Usri Sankar Murali ulakuri ketakma na kabenta kari hakajing yakop ka bapau balatip kum ka Paris Diamond League. Kani gade ketakma banengkong yakari hakani kejing yakop. Kabakum kani kejing job la sakhiru haka under 17 women wrestling team ha Kyrgyzstan komju. Ngai khuble ye baro kinong ile kai kari ki kimi ki pa jongki but ki coach na kabenta kejing tre shitom jongki. Parlok hadin kejing job jongkari haka perthei kade kejing tre shitom jongki nong ile kai hakari. Menta ki sports la penlong ringkat kejing shirham hakeleng ki jela kari. Kini kejing yakop ki ailat ikinong ile kai ban yo lat ban le kai ban job bat bandang yo jing hikai na kejing sharem. Shibun kejing shirham la sakhi ki samla kari dangshen habala penlong ye ka Khelo India University Games ha Uttar Pradesh. Ki samla kari kilala ban le bha ban shna nam thamai ha ki khat wei jait kejing ile kai. Ka Punjab University, Amritsar Guru Nanak Dev University bat Karnataka Jain University kila yo ikatakma bashakmat hakani kejing ikom. Parlok ki kam bakongsan jongki bakum kini ki jat jingile kai kalong bangiyo iye shibuan ki khana ki ba aiman sim na ki samla ba mikmat. Kuma ka jingile kai rowing haka Khelo India University game ka samla baduna hakid khotmen na ka Assam Cotton University ka Anyat Ma Rajkumar kalalong ka baningkong banishimenta hakani. Kanidhi Pawaja na Barkatullah University kalala banjob ya katak maksiar haka shot put wat hadin ke jingmen saw ki khongdong jat jongka. Ushubham Bhandare na Savitribai Phule Pune University ubala sharem teng ha Bangalore House Nembaladeb na ke jingmen saw haka khongdong jat ulakhur ya katak maksiar haka jingile kai steeplechase. Ka Saraswati Kundu na Burdwan University ka badai ka captain ka kenhuni le kai kabadi kalala banjob bun kijing banpoi shakani ka benta. Ki babun na kinong ile kai bapau kila yo ka jingarap na ki scheme ki bapau. Kat ba kinong ile kai jongi kinang ile kai katta kinang kiyo shaprang. Ki parari jonga ka arpuitrik ujeliu kalahajan hakani ka sien bamentaru ki brio na keleng kiri ka perthei ki up kamang na ka benta ka jingra ki ka World International Day of Yoga. Hakani ka snem bamenta ka phangpeneng kalong Yoga for Vasudhaiva Kutumbakum. Kabamot ka yoga na ka benta ka jingbha jong baro hakadur ka wei ka perthei ka wei ka longyi. Ka penparu ika mensiam jong ka yoga ka penetali baro. Kumolong manaw snem mentaru ki program babun bayedei bakatiga singi an penlong hakeleng ki benta jong kari. Parlok hakani ka kinti ngan sayo ikalat bani shimenta haka jingra ke ka yoga de ka banlong ha UN headquarter ha New York. Ngalayo bawat lengba ki social media kaladon ga jingshir hem palat na ka benta ban poino ka tega singi yoga. Parlok ngakentu yepi ban shimme ka yoga ha ka jing im jong pi penlong ye ka benta ba man ka singi ka jing im jong pi. Lada pi dang ye sno bat ka yoga kumta ka arpuwe terik ujiliu kan long ka singi bat ka lat yepi ban perkhat thamai. Kamdon kam ban penshitom yeladi ha ka yoga ka shulong ba pine shimmenta bat khmi daladi ye ka jingkala ha ka jing im jong pi. Ki parari jonga ka arpo tarik ujiliu ka ka singi sa jingkan mau ye ka singi ka rat yatra. Ka rat yatra ka ka jingpen itu ba phla hakeleng ka perthei. Ka rat yatra ublei Jagannath la jushimika kum ka jingle niam ba khrau hakeleng ki jilla kari India. Kani ka julong Hapuri Odisha kabalong ka jaka ba itanat shisha. Men bangadon ha Gujarat ngajiyo lat bani shimbenta ha ka rat yatra ha Ahmedabad. Karukom ba ki brio na keleng kari ka imlang saalang ki jaj ba pher ki lumlang hangni ka long shisha ka nuksa hakahi. Rengkat ka jingej ka deiru ka jingpen pau ya ka One India Best India. Ka jingkublei jonga ya pi baro hakani ka jingle ni amba pau tam. Ngaduai ba ublei Jagannath unkerku ya baro ki parari da ka jingkoi ki akrat ba jingsuk jingkemen ba jingdap kerhai. Parlok kat bangi dang ekren ka jait le niam ba ya dei ba kerukom kinong India. Ngadei ban penpau hangni ka wei ka tamasa ba sngutanat
ke banlong haraj bhawan jong kari mentai ke raj bhawan kari la itu de ke jing kentiu ki kam kentiu ke imlang salang menta ke raj bhawan ke lalong ke nongra lama na ke benta ke jingelap rat dingkhong ye ke jingpang tibi na kari ke jingelap bayadei bat ke jingrap ke rukom ki menberim haki por baladep la kalong ha Gujarat, Goa, Telangana, Maharashtra lane Sikkim ke jingshur hem hakaba ka raj bhawan ke shimbanta ban rakhe ya ka jing seng ya ka kalong hakahi ka nuksa kani kadi ka jing sedang ka basngotanat tam ka bapan klainya ka mensim ka ek bharat shreshta bharat parlok kari India kadi ka kemi jong ka jing sinshar pajba ni nyau ye ki hok jongi ki bahalor e ngenyau ru bakariti sinshar kalong ka bahalor du kumta nginomla ban kilet ya ka arpusantarik ujiliu kani kadi ka sngi ka bala pentri kam ya ka emergency hakari la nyawru kum ka sngi ka badum tam haka history kari India da ki lakngut ki brio ki ba persha ekani ka emergency ki nongkersha ni ka jingsen sharpaj ba ki la sha pen shitom shibun e hakitu ki por ka bala pun par nyang kriat hadu kini ki sngi menta shibun tli ki kot la tho haka ba yedei ba ka jing pen shitom balale de ki pulet bat ki bor senshar ngaru ngalayo ekalat bantho ekakot kebal ai kerteng Gujarat in sanghash kendiat sngi shua ban penmi ekawai pat kakot balatho shapang emergency kala poi shikitindong skor jonga bala ai kerteng torture of political prisoners in India kani kakot bala penmi hakatu kapor kayethu kumno ba ka sarkar hakatu kapor ka penshitom mi kinong yadai ka jing senshar pajba hakarukom bashir khaibha kidon shibun ki jing batai bnia bat ki dur hakani kakot menta habangila rakhe ka amrit mahotsav ka jinglai lut kari nga kwa bangin penlet jingmut yakini ki kambi ain ki babu jingma ya ki jinglai lut hagari kani kanang pensuk ya ki samla ka juk menta ban sngotu ya ka jingmut bat jingdon kam ka jing senshar pajba ki parari jonga ka man ki bat ka de usintiu ba itanat hakarendang ringkat ki kpieng ki ba shongdor halaki jong malakasin jonggani ka program kalong borobor ka ba penki im ka pendap yangi de ka mensim ka jinge trailang bat ka mensim ka jing shakri hok ya ka kam bat ka imlang salang hangni kimat bakongsan bangi jiyo bani kren kilong ki ba khamnyar banyo ekren bat ke bangi jue tailang ha ka ba pau ngiju khmi ru kumno ba ki parari ki yo mensim hadin ka jinge kren jongi ha ka nu ka mat badon kam ha ka man ki bat dangshen ngalayo priang ye kawi ki city na we nongshat classical bapau kari wa ananda shankar jayan ulatho ek city shapang ka benta jong ka man ki bat ha ka bang ngilay kren shapang ki jingitu khana hakata ka program ngila sakhi ya ki sap ki phong jong ki briu bayade bat kani ka jing shat ulayo mensiam na kani ka program man ki bat u ananda shankar jayan ulapan khre ek kuti kahani ka bade ka jinglum thup ye shibun ki khana na ka benta ki khna ha ki jat kitin ba pher kani ka jing persang kalong ka ba bha shibun e naba ka penrung ya ka jing sngotu ki khna nadu tanrai yala ka jong ka culture ula deb ban upload ru ka tu ka ni ki video jong ki ni ki khana ka YouTube channel jong u nga kwa ban pen pau ya ki ni ki kam u ananda shankar jayan namar nga sngotanat ban yu i ka mensim ka ba bet ki parari ban ai mensim ya ki wei ban nang na ki tishitom bat ban ai mensim ya ki wei hakari bat ka imlang salang da kasap baki ki don ki persang ru ban le AA ka ba bha na ka benta kari kani kadi ka jing trailang ki pat kari ka ba wanra e ka bor bathamai ha ka jing nang kiu kari ki parari jonga tangkat ni na ka benta ka man ki bat ka ba menta ngin se kendu pat ha ka wei ka por ringkat bun ki khana bathamai kala de ka por uslap namar kata sumar bha yalade bam ki jing bam ki batei bat long ki ba khia kran hoi ka yoga ka de ka ba don kam menta kaliur kala poi kala jande tat ka por ban yo shuti ki skul nga kwa ban kintui ki khna banambu teng ye ki homework jongki hadu ka sngi ba khaddu pendep shuai ki kam jongphi bat sa shong sup khublei shibun